Ngarap da kicing kemen sa isien ne kapori ka bangan yo ban hikai fi na ka ktien ke jong blai bangan ai khublai fi wei baro bangan da sngo e chai fi na sngo borom fi wei baro na mar pu shashkor ya ka ktien ke jong blai ai ngo bangin ang yo sngo ya ka ktien ke jong blai para fi dang yo sngo ka ktien jong blai shim kum ka kabu pin pediang ye ne ka ktien penlang ye ne ka ktien ha ka donot ke jong fi knang ba da ne ka ktien kan long jingker khu ya ga jing ga jong fi ha ni ka pon ga kwa ban hikai ya ga ne ga wi ga subject ni la ban shem ya ka ta no Matthews kan lo ba ar pu ar ka khot ga ba khat san ter wa babel ka ong kum ni anda kum ta ki pharisi ki la lej ban yasla kum no ba kin yo ya riam ya u ha ka ktien ki pharisi ki wan ban yo ban riam yo trai da ka ktien ka ba utran kren Tiki kwa ban bu ktien ha ka shintur ga jong trai ka ba un kren ba da ka ta ka ba jisu kren kin yo ban bishar pershayo na ki yo ban mudai pershayo tiki wa ban bu ye ki jingkeli hau trai da kli kum turu un sa sha ngat da kli kum neru un sa sha ha ka ta ka jing riam tadeng ta ki le kum no ki wan da ka jing ar sap ki ki pharisi ki pha ki sinran ki jo ka babel ke thu kum ne te kum ta ki la pha hau ye ki sinran jongki lambat ki nong bot u herat ki yong mdei tam ki wan da ki sinran plen ki don ki nong bot jung herat we du sim kamut ya ka e ka bau try un kren ya ka e ka bau jisu un kren am la pen shi sharu da ki ki shakri ki jong herat mdei tang ka ba ki shu snow tang ki sinran ki jong ki pharisi henrei ki dio snoru ada kita ki government official ki badai ki nong bot jong herat kamut mla shu banong da kumway namar la authenticate la ne la pen shisha namar bekidon kita ki shakri ru jong herat ubalong usim to kai ka bajang ni kilay ong ko no hikai ngitip ba melong uba shisha pet ka dir kom ong jong ki kyong ko jisu ngitip ba madai uba shisha ada ki dai ro you try ki dai ro you try ba madai ki jing ro uba shisha ka dai ki jing ro asap ba babel ka ong no ba me hikai ye kalenti ublai ha ka ba shisha ada kidi ro o made bashisha ba mi hikairu ye kalenti ke jong blai ha ka bashisha tala ka long shisha kum ta balai pa kim bot ke you try henry abu try hikai ke shisha kini pa kilong persha ta ke shisha ki shu ang na ke shintur ki shu buram ta na ke shintur ka ba ka donot ke jingai no blai ka jingai no jisu ki shu wan ban ong de ki ta ki tien ki ba sngo thiang ki ba sngo bang Rina po opat kadai ke bapot sudah. Kai ke bajang ni. Kiang kono hikai ngitip bamelong uba shisha, bamihikai ya kelenti ublai haga ba shisha, bat memnyo yano ru. Naba mem kmi ya ka khmat ki breu. Memnyo yano ru. Mem kmi khmat ha ki breu. Kamot mem shania ha ki breu. Me shania tang ha ublai. Mem wat ban sungub ha ki breu ne ban bha ki breu. Medei breu uba ne me de utau no hikai ubo pen so bha ba tang yu ble ngi kwa ba ni asngo nak chintor ke jome te kum ta ke ba ki kila le te ding ta khot ba khat nyo ko ong namar ka ta to ong hangi me mut kumno ka bit ne em ban ai khajna yu kaisar te ki bo i ta ka jingkli menta jisu ye tho ngi ka bit ne em ne ka long ne em bangin ai khajna ya u kaisar te ki expect kumno ke juba lau jisu ong ai ne u jisu ong wat nai ai Taladau jisu ong ai, teka bamot kini ki senran jong pharisi bat kini ki nongbot ki jong herod kin ong me ong ingi ban ai me dei u agent jong ki rom me dei u parlok jong kaisar ne ba me ong ingi bangin ai me dei u jiu ha jing isha me dei menyele persha me dei u jiu me dei jin sha ban ong nai ai me dei u jiu ka bamot me dei u in khong shalamat ya ka ma ong ingi bangin ai shau kaisar kin wo hanta bat la dau jisu ong nai ai ru shau kaisar tikin ong pat oh me dei u nong yele persha yo kaisar pleng ngin ya thu yo kaisar ya kata ka ba me hikai me dei u nong yele persha sarkar me dei u nong yele persha yo kaisar ba kum tangin ya thu ya ka ni ka ba me kren ban kum taon mundui persya me ba on kami me on bishare me fi la dau jisu ong hooi ru kamlong la dau ong em ru umlong ki bu ya kata ka jingkli em ka ba ba yu try ba ding ta bau jisu ujubab iki ka khat ba khat pra ong jisu te ulatip ya ka buit bamman jongki ula ong balai pi pen shoy nga pi ki ba arsap jisu kren direct pat ya kiang ni
Wong boleh pensoi nga, pi ki ba arsap wong. Marutip ya kata ka but baman jong ki utrai I ka donut jong ki ka donut baman ka donut ka ba arsap ka donut ka bambet ka di ka donut ka ba syukor. Trai keren direct. Wong ai pi ki ba arsap ka donut baman wong. Boleh fikli nga ta ka jingkli. Tading ta ka buk trai wong. To pen I yo sbai khajna hanga te kilawan lam te hau shisuka. Wong pen I ya kata ka pisah kutia ya kata ka sbai khajna peni kata ka sbai khajna hanga ti kilawan lam ya u kata ka shisuka tonda kilawan ra kai buk try wang ka khat bar phong ni kong wang ru haki kene ka dur ba ka jing tho shalor ki jong no u peni kata ka sbai wang kene ka jing tho ba kene ka dur ka jong no ti kilong hu ki jong kaisar ti ki kila jubab ha ka jing sha ki wan ban keli jingkeli Jisu henreu Jisu namar bo ulong ubastat ubu jingkeli kelaya ki hangane kapor ubu jingkeli kelaya ki baru ong ini ke kentien news by bagani ke jing tho hang ni bagani ke dur kade ke jong do kiong ki jong u kaisar kila jubab kiong bagani ke jong kaisar tadeng tau Jisu ong kumno hang tau lo hang ki Naba kumta to aino hau kaisar yeki jong kaisar bar hau blay yeki jong ublay te haba kila snow yakata kila kindit bat haba kila ino ya u kila letno haba kila snow ta jubab kila kindit ki kindit Jisu ang ki jong no kene ki jing tho ki jong no kene kadur ki jong kaisar ki ang to Jisu ang ya ka badai ke jong kaisar ai show kaisar bat ya ka badai ke jong blay ai show blay ya ka badai ke jong kaisar ai show kaisar bat ya ka badai ke jong blay ai show blay le se show kaisar vi haban ai na mar ka jing bamban se vi haban ai na mar rabi bim ai ka jing tim kan wan hapi ne ka jing sha pen shitam kan wan ta da ha ba ka dai ke jong kaisar vi haban ai yo kaisar henre ya ka badai bat bat blay fim la haban ai show blay kuma pi ai show kaisar da ka jing bamban se re ka badai ke jong blay ka badai ka hok ke jong blay ni haban ai show blay mde mengi ai na mar bamban se ni ai show blay na mar bangi it ni ai show blay mde na mar bo blay di man mengi regi ai na mar bangi snungo yo blay te ka bamut hang ni ya ka badai ke jong kaisar ni haban ai bat ya ka badai ke jong blay ni haban ai ni ai na mar bangi it yo try bagane ke jing it ro ka de ke jing it ka badon lang bat ka dor jong ke jing mani tadeng tau fi ai shu try fi haban ai ndai na marba utrai upan ndai na marba utrai udawa balada ngiem ai bu un satim ngi kam dai kumta ngi ai na marba utrai udai hok banyo ya kata na marba ngi ai na marba ngi mani maka jing ai ru em ka dai ka wei naga benta jong ka jing mani ka bangi mani utrai dan na preng jofi ni ka sngi fi ong aduk fi trai ka no ka kam ju trai kam long ka ba fi trai ru ka feel she feel le se fi ai shu blay da ka ba khap nap ne fi ai shu blay da ka ba la shpen bor ne utrai ong nga it yi kita ki ba ai da ka ba komen nga it ji sha ya kita ki bro ki ba ai da ka ba komen wala fi ai da ka ba komen sa ka kam ge jong blay u it ye fi ba ka ba ka kren ni kata ki borok ki trai sa ka jing bhai kita ki ba blay la khat ka kum ka ta ki jing thmu ge jong u ya kita ki ba it ye u ki borok ki trai lang ta ki jing bha ya kita ki bala khat kat kum ke jing thmu ke jo ya kita ken ke ba ye jo ka ba mo chi sin ba pi ai sho blay u ye pi na mar pi ai na mar bamban se pi ai na mar ba pi ai da ka ba kamen blay u ye pi ba chi sin fla yo ke jing ye u blay ya fla yo ke jing kar khu tadeng ta wa ju ai sho blay na mar ba shu ai la ka ai na mar bamban se bala de ban ai hab shu ai renga kwa ba nga fi ai na mar fi mane mde fi ai na mar bamban se fi ai na mar fi mane u blay fi ai da ka ba kamen fi ai da ka ba hindu mar trai o hang ne ka ba de jung kaisar ai ta wa ju ai pa shu blay ko ba fi ai u kaisar ha fi ai shu blay ai ko ba fi ai shi sha shu blay fi ai da ka jing kamen fi ai da ka jing ro ka jing mane u ba ding ta ba ktien shu blay ko ha fi ai shu blay ka ktien shu blay ka kran ne ka ta shi sien ba fi nut ban ai ba shi sien ba fi pen million ban ai ba shi sien shi sha fi ai da ka donut ka ba kamen ka babel ka ongum ne e kwa un puli na ka ktien ka jong blay no Lucas ne ka nong ka ban rio ka de khot ka ba lai pu pra ka ong to ai ti on sa ai ha pi ru da pi ai to on sa ai ha ngi ru
อยากจะจิงเท่ากับบ่าบ่เบลอุเท่าได้กับบ่าตำบ่อุ่นอายได้กับบ่าตำหงี้บลาทึงเงียนบัดบลากรีบลาตึงเขียนบัดบลากรีบัดดากะจุกะจิงเท่าดากะบาพี่เท่าอันเท่าปัดหาพี่แล้วดาพี่อายดากะบักเมนอุตราอุ่นอายดากะบักเมนแล้วพี่อายดากะบักขับนับอุตราอุ่นอายดากะบักขับนับแล้วพี่อายนามาร์บัมบันเซอุเบลอุ่นอายดากะบักบัมบันเซอุฮับชูอายลักอายนามาร์บัมบันเซเรลาพี่อายดากะบักเมนอุตราอุ่นอียาพี่บัดดาพี่อายพี่นุ่มดุกละโนละโนรุนามาร์กตากะเด็กจิงชักรีกับพี่อายชูเบลกตากะเด็กจิงมันนี่บัดพี่มันนี่อยู่เบลกับพี่เป็นคราวอยู่เบลชิชากะจิงกระคูเอ็มกันลองคราวกะจิงเอ็มกะจงฟีแต่ในอินตาลาเดินประเด็นฟีพี่ดันกิรัมกิชาพี่ดันกะจิงกะจิงเล่กะจิงเอ็มกะจงพี่สงบพี่กระดูกะจิงเอ็มกว่าบนองฟียอเลเซกันนี่กะเด็กดาวน์กับพี่มจูอายจะกำกะจงเบลพี่อายกุมบะอายอยู่น้องครองพี่มชิมละอายกุมบะอายชูเสียมพี่มชิมละอายชาบะอายชูเบลพี่ยองบักชูเดบันอายงาอายแล้วก็อายกะตากันนุ่มลองละโนรุแต่เด้งตาแต่พี่เตรกันโนนกำลังดูกินน้องแรปในกีบัตรเบลัสงี้กีบัตรกันโนกำลังดาฟิลายอเฮียกะกำไมสโนบฮากันมาวยากันนี่กะเตียนกะจงเบลบ่เบลอุอียกะตะกีบะอายดะกะบักแมนพี่อายชูเบลนามาพี่สโนงอยู่อายจะกะกำกะจงเบลบ่พี่อายจะกะกำกะจงเบลอุเบลดะเลรูอนมเคล็ดยากะตะกะจิงอายกะจงฟีก็มูจิสูอีกแต่ก็เรียกกันไทยหากว่ากันไอ้กันอาร์ลีกันดำลีกันเทะกันไอ้หลดบุตรเอาเดียร์รอพลัดยังกันนี่กับเรียวกินนั่นกิบไอ้คำบนนี่ก็ตามเรื่องไอ้น้ำมันบัมบันซีกิชูไอ้บันเป็นอีบางไอ้อุตรายอุคลมเนียวยังกันตาอุคลมคลินสแนปยังกันตาเห็นเรื่องยังกันตาก็บอกเรียกกันไทยกับไอ้กันไอ้เด็กจริงกันไอ้น้ำมันบักกามันนี่บุตรเอาเดียร์รอพลัดยังจริงไอ้จงกันตะกี้อาร์ดำลีอยากกับบอกนี่ก็เรียกกันไทยกันไอ้อุตรายครองบริพายอุตรายครองข้างบริพายสกรรมจงเบลเอ็มอุตรายอุดกเมนฮาบาอุโยอีบักนี่ก็เรื่องไทยกับไอบางไงอุตรายก็คุยฟีกันนี่ก็ปอร์มันตางไงอุตรายมันสเลฟีไงอุตรายก็คุยฟีลำบักนี่ก็เตียนบักฟินลองรุกิน้องไอน่าดูมันตาฟินลองกิบสบุนมันไอชูเบลดากจิงเมนบักฟินี่บักเบลนไอฟีดากจิงไอดากจูจิงเท่าฟีเท่าเท่ากุมตารุยาพีบักบาเบลก็อ่อนไอฟีจิงไอกับบพากับบทึงยันกับบลครีฮัดโดบนมยำจักรโชบักทิ้งจงเบลก็อ่อนบนไอฟีกัดกุมกัดตะกจิงไอกับบพิพิธาโชเบลบางไงละฟีไอตะกจิงเออุเบลนไอฟีตะกจิงเอฟีไอตะกบสบุนอุเบลนไอฟีตะกบสบุนฟีไอตะกบเคนดูอุเบลนไอตะกบเคนดูงี้เนี่ยด้วยเลยกับปอร์กับมันตางี้เนี่ยด้วยทรายนี่กับปอร์กับดับตะกจิงคมันตะกจิงสงูเอเมก็ทรายมันยอบันฮิกายนี่กี่คนกี่จงเมอยากนี่กับบรรดาชาวพังเกจิงไอก็กันว่าชิชากับบัดเดย์ชงไกซาร์นี่ฮะบันไอชงไกซาร์กับบัดเดย์ชงกสรการเนี่ยบัดเดย์ชงติดแท็กซ์นี่ฮะบันไอบัดกับบัดเดย์ก็กระชอมเมนี่ฮะบันไอบัดเดย์บังอีไอนะมาร์บัมบันซิงอีไอนะมาร์บังอีมันนี่เมก็ทรายนี่มันนี่เมงี้รอเมงี้เป็นคราวเมก็ทรายไอ้เป็นกี่คนใช่ไหมแล้วกี่ขับนับมันซิมขับนับเดินนับพี่กันนี่กันดัดโดกันดัดดำดัดโดมันตะกสีนี่กันมันซิมจุกจิงอาร์ตาเตียนฟินไอสกัมจงเบลกันนี่กันดัดโดเนาะนะพี่ฟินไอตะกจิงไงฟินไอนามาร์ฟีเอียดอุตรายฟินไอนามาร์ฟีคเมนฟินไอชูตรายฮาเลลูยาบางทีด้วยกับกามัยกับจิงเตรจิกตาจูฟีบารอชิชากันลงกับคารอยกับมันบ้าหอยมันตารุฟิลาลงกิบลักกระคูบารุเบลย์ลักกระคูยฟีฮัดโดกัตตาบางกว่าบนองฟีบากว่าบฟินสโนโตบ่าวเดวเบลย์บักกระคูยฟีมเดย์กับจิงละจงฟีกับเดย์กับจิงนั่งกับจงฟีกับเดย์กับตากับจิงสตาร์ทกับจงฟีบพิโยกับสปาก็ได้นามาร์บูเบลย์กระคุยฟีบัดเด้งตาบูทรายอุกระคุยฟีบัดฟินลองกระดาวกันจิงกระคูนามาร์ดาวทรายอุชิมเนาะฟินอมลาฮิรุบันบัดยากตามาร์กสปากับบัดฟิดันก็ได้กันจงทรายมาร์กเสียร์กับรูปาบาร์กับบัดดันฮับพีก็ได้กันจงทรายกับขันดาวกับเชียบกับนั่งขันดาวบาร์ก็ได้กันจงทรายบัดฟินอมลาบันกำทรายวัดตั้งชีตึงกาปัดรูกระนี้ฟีหากกระเตงกับจงจีสูฟินสโนโตอีกันนี่บัดอุตรายบัลกระคูแต่ลองฟีรุกับดาวจงจิงกระคูอยากหิมากจงเบลย์เบลย์วันนั้นกระคูนั่งเป็นสเลฟีกระเตงกับจงจีสูนั่งเป็นอาเมนบัดอาเมนไงทรายนั่งกระคูฟีน้องไอบอร์ฟีฟินลองกินน้องไอชักกระคำกับจงเบลย์ฟินไอเชลทรายเบลย์กระคูคุเบลย์ชิบุนกับใส่แชมปัดอาเมน